Ka Shakira ka de ka we ka bru ka badan ka mansim ka basngolam man harap lam ki ba hap ki jing janjar jing lanat jong ki jing ki jumai nan ki ba hap ki ba kandu ka jing im ka jong ki ban ka Shakira ka long ka we ka nong roi ka ba paunam ha ka ka perthai ha ka ba pun ki jing le kai football ka de ka nong roi ka shak bli nam ta ki jing le kai bat kum juru ban khang ki jing le kai Wene pej Shakira lalit kami we ka shnong Shakira ka le jongo ka shnong ki thau kui do choko den ka jingku jumai be surkai Malaysia Colombia aga shipau tarik nai weng te ka nong ruai ka balai jau khusnam Grammy ka le jongo ka school pusha pejulor ka ti jingchia sam ki dur ki video na ka jingwan jongo jongka ka Instagram Anong ruai kalau pedan kami social media platform jangka ban penpau jing berkena long ying kena time syakta ya kendu lapan benar jing temu banerap kena school ban wan pai biang agi school lani kamera kelas ki jongki shu ka foundation piece des kalsos jangka Shakira ada terilang berketengah kiseng Hak bede program berbapat jeng persyang kan long halar boleh putih berbantai pat gi cakap lesak kata jeng ki jumai abaya sam jeng penana Colombia Shakira kala tho ke Colombia kala sak kata dari Colombia kam syam lesak penpera agini kandiat singi peladam ngalayu i ke bagi beru di badan bor kelapan pau ba yuai pat kam tam na kam ta ikun jongi laong ka Shakira langkat ne kublai shibon